Kaseng New Trap Youth Council Kaladawa na Sarkar Jila Bakadei Banweng no Mardori ka Meghalaya Local Administration Empowerment of Traditional Institution, Traditional Bodies and Hetman in Governance and Public Delivery System ka Ordinance Arajar Katsan. Habayikran berkilat patai kubor hadien ka jingye kendo yu sumbut Menteri Rangba ka Jila Bupej ya katanat lo uba Rowel Lingdo kinong yalam ka HYC kilakam baka jingdawa jungki Banweng no ka ordinance kadai halor ka nongrem baka sarkar MUA2 kala thombor muslia patuklar kansan yeki borshna an ki autonomous district council ki badana ka jilla kata ka KHADC JHADC ba JHADC lingba kani ka ordinance na lor kani kila kamru bakani ka ordinance kala kani jintap yeki borshna an ki dorbar hima bar ki dollarship hapo ka brief nyotram kila kdo baka kendon an jong ka ordinance kum ka section 2 B section 2 K bar ka section 3 kin kata ya ka jat benrio nyotram adu bala penjeri kane ka ordinance madu ar kandai tering panai jembang aja khasan na kali ka sengi la study ila pensiong nongdem ya ka jingdu jingtoi bo jingyo jingtoi na kane ka ordinance wat habakut hi ngelap ba ka talajur sa ka jingdu jingtoi ka khambun bon ya ka talajur jong ka jingyo jingtoi desi ka talajur jong ka jingyo jingtoi ka de betik tang ba kirang ba snong kila ban issue presidential certificate sa ibrio andai la phin phai pat sa ka jingdu jingtoi ka bami na kini ka ordinance kilong ki ba panlong ya ka seng ban dawa na law minister bo di ban sim chit kli ban weng no mardor ya ka ordinance sa khasan na kali jong ka seng ila ong na uba kani ka ordinance ne kong ya kala step in no la ta no ya ka bor sensar jong kilai thli ki dis council po me khale mar boro chata ka village and ilaka administration kadi be jong dis council ban wat ka sarkar india ro haba ki wan ra ya ka panchayat bat ka municipality ha ka ser ki thot ki board amendment kim shimla panrung bar ki khonai se ka ta ka jin long kerpang jong ilin ba sing sedel kata ka ban ko e ka bar ko long ba ngi ba lengba shibun ki hima tamtam po jong ka khasihil kladon ma ka jong ki hima aks tekani ke jingdon jong ka ordinance kumbang itip ba kadon sa aparatur i jong ka sing sedel ka boong ba kino ki an jong ka sa council ki batong khu bot ki an jong state law ki prevail tekani kolong ko ba khnyot no kumba thombor no wat itu ki bor jong ki hima per bakin snai la ki an la jong tikini kilong ki ba mansau ki ba na khaliao jungi ka seng ni la bu por shau law minister ba kumno po shitayo kila di ban ya par khat no kumno ban revoke ya kane ka ordinance na kaliang jungi ba rawali ai juklar e lor ni jing na khaliao jung ba arwal kula rangi ba unsa take up ya kane ba chief minister unsa ai ya kane hapo ka law department bakan study ya ki demand bar ki suggestion ki jongi ai kata ka jukular hoi open pau ba bakadon ka jing anu kata ban revoke ya kene ka ordinar mardor riwan kata ru wong unsa study unsa take off ya kene ka mata kabinet